India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U Rangbah ka jaitbynriew, u Rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew, ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun, hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba suba ba u Bah Cheres u dei u nongbuh bom ha Laitumkhrah, dei ym dei? Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah, dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no hato ïoh? Ngi suba ïa sorkar. Ka project jong ka assembly, ngi suba ne em don ka jingdie tuh, leh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki contractor? Hato ngi suba ne em?